oil, et cetera, et cetera. Ka jingpyntreikam jong ka Meghalaya ïa ka skim PM Poshan ka la ïohi ïa ki jingjop, wat la ki dang don ki jingeh kynthup ïa ki jingpyndonkam ïa ki dieng thang ban shet jingshet ha kiba bun ki skul. Ka jylla ka la kiew shaphrang ha ka jingpyllait pisa ha ka por kaba biang ban ai jinghikai palat 20,000 ngut ki nongshet jingshet bad ki nongïarap. Ka jingïoh ïa ki marbam napoh ki shnong ka la pynïoh shibun ïa ki jingbam kiba tei, ha kaba bun na ki skul ki pynneh pynsah ïa ki kper ban thung ïa ki chur kiba tei hapoh ki skul. Hynrei ka jingbteng ban shaniah ha ki dieng ban shet jingshet ka dang long ka jingeh kaba khraw, ha kaba tang 9 na ki 100 ki skul kiba pyndonkam ïa ka gas shet jingshet. Ka sorkar ka dang trei ban kyntiew ïa ki lad shet jingbam kiba kham khuid bad ban pynheh ïa ki jaka bam na ka bynta ki khynnah skul. La lah ruh ban kyntiew ïa ki jingïada jong ki marbam bad ki jingbam kin long kiba bha da ki jinglah ban pynlong ïa ki jingjurip bad phah test ïa ki jingbam man la ka por. One was regular inflow of the funds, which we have made sure, for example, in the present financial year, by the December month itself, we were able to get all four installments pertaining to PM Poshan. So that's something which we are very happy about, and we want to continue this kind of performance. And there wasn't any delay in release of the honorariums to the cook cum helpers as well.